Hero try ki para pangit pat ki dear viewers syaban ai ni jing hikai baret aku aban pentip sepi bagi dan ke ying jing duai hajau lunch na lien ni jipen duai ki bapang ki basitam bat kham tam ni penle ya ka deliverance ni di penduai ya ka jing pen be ksud ya kita ki ba syak tek marau ha ka pop namar ka pop ka atrak ya ki mensim baman ki mensim ksud bat haba ka pop kayu rong kimin simbaman girong bat kitek merau yo beri ki penlek pop si penlek pop bat ka bainong jong ka pop ru kawan ra syaka jinglek ran kawan ra syaka jingyap bat khamtam ka penyap ya ka mensim bam jukut di ngikwa ban ye thu pi pilak ban chi yeng jing duai ka sngi satjan bat ka sngi ublai tentang sedang no ya kan ka jinghikai bahkan ka jinghikai ki barat kadai syapang ka pop hi ka bainong jong ka pop ka long ka jingyap ka ktin jong blai kong the wages of sin is death ti balai ngia kuran bai kan ni mo na kan ka YouTube channel ngia kuran bai ka jing penem ngia kuran bai ka pop namar kamentoi ba pinlet jingya sang pin hikai pi ki topik ki bahe ki mo ai Bible study khlam da sngo thu bai kan ni ka jinglat lut na pop khlam da yo mat dai tang ban sngo thu khlam da yo mat kan ni ka jinglat lut na pop namar kanum da dan ka jing sai so dengan ai ni ong ka bainong jo ka pop kalong ka jingyap pi ka pop kale ayu balai ka perthai kalong hadu kat ni ma pi gini ki jingja man kan ni kita pila tablet ki social media barok khat mo ki ai ki jingja hadu ba poi sadu ban penyap ya lau jong kurim mo barang dap ya tho ti palai kini ki ja ka tau barok kalong ba kadai ka pop ka bala te marau hau briu ka pop ka bala pun bat ka pop nda kala jeli wa to ka pop nda le buri ai jaka pop mendala yu katek merau bat yu shrung tu kusut haduk ba ubri la long kusut sundan la tu kusut la long na ubri bat ule ki pop ki bakham syirkai shu haduk ka poi pu tu ban shim ya jing imbri te bat ka bainong jaka pop bat kalong ka jing yap te ni ben haba pi ka pop kalong ka pop nadu baret syu namar ba ka pop hi ka sedang nadu ba u Adam bat keim kim ko ngu shu blai hak per eden bat dai nang tu pilap pa ka jing sedang jong ka pop jong ka jing peniap beriu ka bani kong ru ba ulale da u henman yo para la jong da u kan yo abel tingi i mentaru ka pop bekal anang ban bun ta ong ba ka jing nang jing start ka kan nang roi mo ka jing tip ka nang roi pat ka pop ka nang ban bun pi mentale ka perthai pinapuli man kasing ka jing ya ama ka jing ya yo kem drugs ka jing ya peniap ka jing im aurea ka jing klem ka jing nuti ka jing buat ka jing paro bat kini baro ki wanra ya ka jing yap yo bri ki mara ya ka jing sok kila bandan peni gini ki bri ki long ki baru spa kidan ka spa ka paun rei kamdan ka jing sok ka mensim namar blai bakala yo syong ka pop ka do no bri tengah batai bang ni ba ka pop kapen snobang ni kong ban le kapen snobang ban le si la man kran ni syakum syapang ka pop aurea ka pop klim ikana samla ni girang ba ru wat ki bla temen ru le si pinang mut ba enjoy mo ban yele gitu ki pop aurea hakabari ban pet gi film jaklia hakabari ban ya klim bat utanga bat ka tanga jongnu ma di snow bang ha por balik ka pop ha barang le ni kong ka enjoy kawan ra kata ka pleasure ka ba tang sipor handrai andala sei uso ndai andala pun nama sun ka pop kalong kum sembai kum juru ka tin jong blai ka ba imru ha do no jong blai kalong kum sembai dan artli sembai dan sembai bam ubasep sembai bam sep sembai ba put ban ra ka ju ti wat mut ba kibriu la kim so thu ya kan ka tin jong blai baka bainong jong pop kalong ka jingyap ki so bang ban le pop so bang enjoy banya party kat bamon enjoy banya im aurea enjoy ban le kanu
mo ban perkhat ki jing perkhat ki bajak ya man mit cho ban thia ban le ki ai ban pet ko abrai ban nei suki isdang nei barit but andalai kapop kayo rong kapan pai thlius nan kapan haps nan yu bri fi usim debet ru kat usim debet ru ai lat ya kapop ban yo rong jaka ba ula klem bat ka bat sheba ja ayu pan ja ayu kapot yang pop ngau kapan lengkut kapan leran kapan prai ke hima jong ublai kapan prai ke hima haduk bau usim debet ngi kapat ke hima tu por kun jong Absalom yole persya amnan la le jubor ya kun jong debet hi kapara la jong nak tak ada ngi tu kun jong debet yap bat sibun ki ai ja te kapop haba ri kapop hi kanwan rak be rajing jot mat mut banga malek pop dan bai manu pet igi film jakhliam dan bai manu perkhat braim dan imanu mo le brai kamat dan bai manu ya samla bat le aurea lani ya klem bat nu dan bai manu no ngan buri kapop yam tin jong blai ko ong kapop kan salap ya fi balai ngia lap nem dai ba ngiong bangi sngau hap ngia lap ya jing shisha baka pop ka khati yu beriu fi haba ubriu udan ule pop ngoyong umdan ka confidence ru udan ka jing khuslai ka pop ka pendram ka ra ka jing pendram ru setan dala da tem pop wan ra se guilty conscience ka jing so bamentoi ka jing so long tak dor ka jing so long wat lapidan ka spa ka pau mentap ne ke ka kerdan ka jing dan rei kawan ka penleng khut ngong ka penlek ran kawan ra sibun ki ai tena kata daw belingi address bahaya ka pop ni ka problem jong ka pertime dai bakam dan pisam dai bakam dan ke ai ndai ka jing dok ka dai hi ka jing sedang ka pop lam kum ta balai kat ki badan ki celebrity si badan deki crore ki pisah no deki million kidang penyiap jaldi kidang kim pohon bat kawai ka tengah bat wai tengah ki let saban enjoy bat ki ai bat ki wei pat ki kentai namar belai ka pop kam ju ai ka jinghon te ka ai ka ban ai jinghon yu beriu ka ai ka ban ai jinghon yu beriu ka dai habau yo mat yo Jesus Christ laudan ha kanu stiwan habau yo mat ya ka jingit jong Jesus Christ fi ka ya kan ka donot jong beriu la tau do belai bat ya ka donot jong beriu belai la ban pendap tang daka jingit jong belai hi daka jingit ka pertai pila ban yo waspa ka pau pila ban aurea pila ban parti pila ban le kanunu ha bakhat do pindalet kalong thli nak taka ki hap ban pendap daka jinglet pop tenri ban pendap ya kan ka donut jong bre bukan long satisfied ngau kadai tang baki yo mat yo tau bala thau hi ka jingit jong bala thau ki ka jingit jong Jesus Christ ka jingit jong Jesus Christ te shuaban yo ya kata ka jingit amdai ga ba shulet jingesan ba shuang la let Sunday shuang la puli ya khtin jong blai ya kata ka original jong khtin jong blai la puli tak khtin jong blai let jingesan la snap Bible study rem kata kamlong kadan kamba bau beriu shabunu unyo ya ka jing penem no Jesus Christ unyo ya kata ka baka Bible ka ong ka original ka ong ya ka jing kapat lani aku wekin ting ka jing ka arsin ti shuaman yo kani dan kamban kela ka bemut ni pop kadan kamban sngau thu bau blai ulong bakhut bah bagi le pop ngile pop shua ya ublai pi dan ki beriu kai ka jing kela ka bemut kamut raba le pop habari bayo ting yo lap manu fi katu kam dai ka jingkala ka momot pasishan le sti le pop bari balai namar ting yo tre le pop basai namar bayo ting yo kalap ko society lap di bahyeng kata kam dai ka jingkala ka momot bisya ka jingkala ka momot bisya kalong bahaka jaka ka bari ru ubri ukala momot uplau ino itu pop namar usno thu baudan way ubang ihap ban ai bisyar bahap ingin ai jingkan yu bisyar ngi tau de ublai mod lah ka bari bang dan manu ngi tip bau dan ni ublai ba khoi bala thang ngi bihap an ai jingkan yu ni
Bangim kuak ban lepop namar bling hapan aji kan dah ta ka jing kala ka bumut kawan mut ngilong syap ting shoy blai pavi ka ong ka jing syap ting yo blai kalong ka jing sedang jong ka jing start bat ka bakkan riak no na ka basniu kalong ka jing syampa ka jing syap ting yo blai dau beriu dan ka jing syap ting yo blai wat aka jaka ka beri ru wat agi jing bot jing perkhat ru umnut manep pop namar sutu ngah aji kan yo blai ba khut ba hak ki beriu kidang ni lepop ndrei hak ublei ulong bakut ni hap ajing kanya tasni bau de ban bishar hak jadi yang takkan yadai ubriu kata ka jingkela ka bomot mut kadan ka jingkela ka bomot pi lada dei sau pastor ne teman basan ne urang ba balang ne lada mundan ka jing syap ting blai lada mundan ka jing syap ting yo blai dan ka jing snotu ini ka jingkela ka bomot ulah ban ya lap ya ketinjong belai ulah ban le kiai indri hakabari pat kapop kaberai kapen berai itu haduk ba kapop kan sapen khut kan sa mi uso tekadan kam kom kibriu ka theology kam la ban ya dan kapop kiai ka bala ban ya dan long ka jingkela ka bamut chwa ka jingkela ka bamut ni pop ban pai na ban sutu turai ngal angya kan ni ngal ale pop persya me ko pa ban let leng bakal ti ban kela ka bamut bagi la lek pop yo boleh ban let leng bakal ti ka balang uji sukres kal ti ka balang ban let kalang bakal ti ban let kalang bakal jing shisha jang uji sukres bangin yo kata ka jing namar ma ulang kal ti ka jing sha ka jing bah bagi kelar mod i plai ta pop mi pentukut no yo ban sat khut ta snam jang uji sukres yo ban sat khut je snam jang uji sukres hak tak dan ka jing penya sok bau blai kawan ka jing sok ka donut kawan ka jing hun banang tang yo ban de ban sat khut ta snam jang uji sukres da ka balet syaka jang jing pen baptis dan kibriu ki bayalap yo na hana dan kam bet tangka ketin jong blai ka original dan kam kita ki jing ka arsin ka jing pen baptis ai kumnu haba kumnu num dan kam kata ka jing pen baptis kadan ha ka original te kadan ha ka ketin ka jong ublai te ka jing kala ka bamut ru ban khapat ban kala ka bamut ru kadan ha ka ketin jong ublai te kumnu pi ong bam dan kam kita ka de ka ketin jong ublai ka de ka original hiten te ni dan kam ban kala ka bamut shwani ki pop ban pentekut nak banang turai ngal angya ban nget ya ka jing syayap jong uji sukres ka jing mi pat jong uji sukres bat baun sawan pat ars sahisin ban wan bishar hak ban wan syawi te kili kijong ding ta ka dah sedang ka jing peniem yo brio nang ta ban yo ban pen baptis nang fina marketing jong blek angkat kita bala yo pen baptis ki kop yukres ban kop yukres kat kita ki pen baptis ki let ka jing yap jong uji sukres mat ha ka jing yap dan ka snam karon ka bor man yo sat khut ni pop leng ba ka jing pen baptis Jesus Kristus wang lam dak kapat nak umru pi kapat ni ka arsin kapat nak bat no mitsim pi de ban yo let ka ka jing pen baptis mendai ko ka pen mendai dei mitsim ba khut wan ka bat pilang ko ba let ka snam jong Jesus Kristus mar kadan ka jing yap kadan ka jing tep ban tep no itu ki pop ha ka bat ba ka jing pen baptis bat ban saya pi ban mi pat kawan bor jong mitsim ban mi pat ban im gum tau beri ba thamai lam kum ta pinum la ban im ga jing im ga ba thamai bat ba pinyo pediang ni mitsim khut nan tan da pila yo pediang mitsim khut dang ta pin sadan ka bor ban puli ka tin jong blai pin sedang ban bang ban duai ban puli ka tin jong blai henry kam kata ka pop ka te marau klam kala ka bomot klam plai ki pop klam yo sat ka snam jong Jesus Kristus klam ha ka jing pen baptis klam de yo pediang ni mitsim khut pinum la ban break ni pop bun ki ba ong ni ngale pop shil pop ka dei bampat kala ka bomot ha ti am tangkat tadai ban pesah pada ketinjong blai usim debet hadin bau la kala ka bamut sam sis pak kat kena ula i no itu ki pop hadin ule kumno wong kumno samla un rikut ya la ka jim da ka sumar ketinjong ha ka do no jong da ban sumar mo ni hab am tangkat tangim dei ban syong that ban aila ka pop ni di ban pendap yel di da ka ketinjong blai let shiki jing duai mo nak ta le ya kam jong blai ka sedan ka jing hun ka sedan ka jing kemen ka ba palat wat bang syong ka pertai ka ba pop ka ni rukan dan ka jing kemen ka do nut ka jing hun ka men sim bang yo na blai de hang ta un sala ubri sala ban embed ka family ru un udadan ka tanga un dan tang ka we ka tanga bat un light na ka ta jing pet film jaklia un light ni kita ki jing ko abran light na gini ki jing awria bat kan dan ka jing hun ho Jesus Kristus ublai un tai ka yeng rei lada kam dan kum ni ada pidai sa
pastor so teman basan so orang bak balang so deacon so prophet na so evangelist na claim lanam dan sya yo Jesus Christ dan ga jing syap ting blai ki pop ki bari hagawai singi kin sapen khalam yu brekin sawan ra be ka jingja ngakran ni ambang bishar and ray ngakran ni daga jing iet jong blai na marial di si shangal along si sin u taw ba syak te maraw ha pop ngalalong si sin bau blai si bau ni setan si sha u iem jong ni ka pertai sha ulah te maraw ada ka pop ngala ngam dan syu ka jing sup ka jing im kala pen le ran ngala le ran khmat ki brio khmat ki bahing basam ka pop kala pen le ran kham tam khmat ublei bad gi ai baro an rei ai ngo ublei pat bo ublei pen kelasha wahai kata ka jing kala ka bomot bisa banga snok thu sha badala di ngamla badai tang ka jing pen ko ngo mendai tang ka jingat kelam ka jing pong ka jing pen ko ngo syaban ban kala ka bomot si shani ti pop ban i no syaban pediang ni Jesus Christ ban lech ka jing pen baptis yo pen dap to men sim ba khu wai ka bor ban puli tin dong ban duai bat ban syakri yo blai ka dan ka jing kemen sya ngam ong ba ngala janai dang bun ki ai bo blai dang hapan pen khu dak ban sanctify Rai ngala ban ong da ka jing ai jong blai ulah pelak nak to ka jing long marau pakadan ka jing kemen sisa tetapi si snow yang ni video ngap pi kita let's see pidang syate marau ka pop kala ka bumut no pai no pai ka pop kan sapen jat ban yu bri pai no kala ka bumut ka dang biang ka pop balai pin siap ai lada piap ka pop senu pinat kam tam le ka dan ka ta ka jil ka bam jukut idan kam yu Jesus Christ idan kam ban mat yu Jesus Christ idan kam ban da experience ka bor jong ka jing mi pat jong but ban yo kata ka jing kemen ha ka perthairu wat apa dang ka jing e ba pia but anda piap nang ni ya kini ki met jopin sapen kala siki met ki bampuat syakata met badan burang bat pinlet ya syam bot lok konrat bat pinyang akhmat bat u konrat un pet uang ho lapen em ya me daka snam jom lapen em ya pa daka snam daka jing syayap balapan kesan siap pala ayat akan ti jong blai bat de yang ta unang bhami syakri ba pinyo ban pen em ki bairu de jisu ba pen em re habong ong pen em yo pilet ya thu ya gospel jong Jesus Christ pilet pen be ki men simbaman pilet ban pen duai ki bat ki yo kata ka jing em ka badap kerhai ho Jesus Christ uang atau pinyo tip ya ka jing sisa ba kata ka jing sisa kan pelat lut ya fi bat anda ukun pelat lut ya fi fin lat lut ya sisa pelat lut ai un pelat lut nak pop ban syakri bandan ka relationship berublai ka da barok ka deba ka pop ka ni barok hat denam ta ka buram jong try ya ro try ko blai shibon bata like da share da subscribe ya ni video but semua bah lada pi semua tu bapi dan kam ka jing duai wan shi prayer center ngin yarap fi ko blai shibu